khublei pe baro bapet ya kan ka video ngadi Barilang Pyngrope bet khublei shibun ni phisia baro khoi bala support yang ana do bas dang hadu menta phila ya tha shisha ka support ka ching ieid bet ngam la shu ben seo kalyang ben ngam deserve re kita baro khoi ta khublei shibun ya tama shnai kan ka video na marba bon ro ke ching entertain bet ki doubts na kato kan nengon bet ngam kan no re ya kita ke bro na marba bon sin la bon ki siang ki bakhi kum nei rei shitiang por ki e no te hang ta ki pet ba ki du man sin bet ki du no ka ching shani ro tanga ro di we na kita he ba ho nga shi di e bet ba ki akhi hadin ka to gan nei ki cha no te kam de ka fol phisia ba phendon ta ki doubts ta ka daw ngashna gan ka video te ning kong ning shap ya te phaya dan doubts ba nga le ya ka to ka music video tanga mo chuang ba kanei ka music video kaditang ka hobby chonga ngadi student ching shisha ngadi bading shong second sem menta ta ngadi student kata di ka main focus chonga menta ben ngabun kam bha ka kam college roken tang badalap por dayo winter break kumne ngastunat ben le ke en kaching smutunat chonga ki hobbies chonga kum ak film ne ben draw ne ben paint kumta te bun ro ki student ngai e ki de ki student ba pule ba pher ki college re ki don sub ben paint ben draw kham tam ben ruwe hakal inlines ka line chong ka music ki don sub ha ka line chong ki so chan en te tang ba ki de ki student kam mud ra ba kim de hok sho ban dan hobby ki de hok ban dan hobby bet nga encourage ya ki tu ki khna ki ba le kam la chong excuse me nga encourage kham tam ye ki tu ki khna ba tre kam la chong kom ki artist ki nong paint nong draw ki nong tiam ki ba yo gigs ba pher phe yo e ben tre kam la chong te kata kam mud ra ba phem la ra pat ben le pat ya ka kam school la chong ro phap dan balance de tanga ro tang kum ta he ya kane ka reservation policy pan ngakhi na marba kadika right kadika fundamental right kadika responsibility kadika duty jongi kum ki citizens bangin question ya ka government ba bilya balong kum nei bilya kam long ra kum nei kata kadika right jong phisia bar khoi wat lada phedi student wat lada phedi bala retire excuse me ayong khri wat lada phedi nong bala wat lada phedi ngaen ro ben question ya ka government kadika fundamental right kadika duty kadika responsibility chong phaken kata kaya la ka chong ben ngan question mit ka government hado da yo chuba kata pat la ka chong handrai ben ong ba ben ak film nyen pat kata kadika hobby chong ako mi student namar ngading de khna samla he ben ta tenga kwa he gini ro nga shitan interest he te tang kata nga kwa ben ong de ra bachrong bawat ya do ching shani ra nya ngam de ra bale kane nakasyang ya ro kum ta em ngale kane tang kum student he bapule banga shu raise question ka sarkar bilya kalong kum nei tenga tang kata he te khamtam pan ngakrian ni kitu ki khna ki badan sap la chong bading de student ne badi unemployed ne phisa baya so chan phisa badi artist ne ki bands ba pher ki nong a film ba pher ki producers basyang kam la chong nga da long proud shisha ken ba phia dan phisa bet phedi ben to bet shu phedi ben improve shu eka sap chong phei continue bet ben le namar ka kam sarkar he kala long saturated bet kala long ya ba man ta te da phila ben syang kam la chong gum ki nei ka ba palan bet khandet nga sngu ru man sim he baka sarkar kam provide ra tam khandet ro kam pet ra ya kanei ka line ken shubo kum ka hall kum ka cinema hall ro kim provide re ya ki artist hashalong da habwai hall ki producers hapse na palala chong kum shubo iwe I producer ba he director ki garan da habwai hall shubo ken habwai na palala chong kiwe ki make up artist ki bala triam kata tamba kim don re kata ka platform ha in terms of music lite bon palat ki musicians ki batriam ba pher ki batriam palan tamba kim don platform ra da khandit ka sarkar de ben pet yakinesia ki ba siang kam la chong ken namar ba phisia ka de ki you are the future phila le sha phila pentebet ya ka skill ken mentam de shura prethe ben up ya ka kam sarkar 9 to 5 ready ka generation ba pen mi ki skill te menta bon bala pen mi pen nga itanat shisha kata tebet ka sarkar kadigan pen mi initiative hai ben at least kumno ben yarab ye nisya batre kam la chong ki artist ba pher ki musicians ba pher te phisa batre kam la chong
sungo bahan nang pentebet shushu pisa badi student krekot ro minot bah tang ba yale ro ki hobby lachong bet ngaro ngadi student bet hobby chonga di ben ak film ben read ben leka shane stone right kum ka right chonga ka fundamental right bet ka responsibility chonga kum i citizen ngan ya khi ba ya kanei ka reservation policy pisa watu chin kermen ra ko banong tang kata bet ha internet mentang yo platform ben voice ya ki opinions ngobha ngin ya long kain ya iwe ngin nam ya break ngin nam ya tear each other down ngin nam ya bendo man sim iwe ngobha te ya ki ri la chong ya ki khna la chong tang kata hinga ko banong khublei shibun